te kabana kong ngasngeu banai ngu iublei lai ngi kamet ke besat baklan bat gumcu ya pi ki be page lembaga ne video ke mesapha sepi te gane ka long ka jingpynshai habe dei bat gane ke jingkop khwai dok kha jungi ha gane ar phun riu tarik banai ba pra ar jar ar phun riu te nakaliang jungi pensai sepi kum ki perlok rawon lane ki basngeu tanat ban thiet ya gane ke lugidro nakaliang jungi kum ki nong penyai ngim bangse ngin hapen kriya no ya gane tarik nakadau bom la ker nakadau kadon kicing ke school seni sepo chan jong ne kapung tegi komplain yangi tegi bangse ngin hab ban pen kerja no be jaka saka ar kundai terik tegane kalong ke jingpynshai khnang ba pi kum ki pelok rawon lane pi kum ki basngeu tanat ban thiet ya kane kalau kidro te nakaliang jingi kum ki nong penyai ngila rai be bangin ai be jaka ar kundai terik banai ba pra ar jar ar pun riu bat kapor sang khwai ru kandai be khandai stiang hi bat kapor kot kandai sau stiang hi jan miet bat yaki price tong kalau kidro lane yaki price tong ki khwai ru nakaliang jingi kum ki nong penyai ngila rai be banne be hi kumjo nadu ka bayan tar ko khwai ro kan long be hi praspa kumtu ko ming thap thar po ka postar na ki youtube ku per te habai dai bat gane ki jing ko khwai ro kha ngin sa pen kriya be na ka arpun riu tarik sa ka arp kandai tarik khnang ba phi kum ki pelok rawon lane le sei kum ki phi ki basngeu tanat ban thiet ya gane ridro nadu ki price khwai bat hadu ki price lagi dro ngin ne be hi kumchu habai dai bat ka tai ka sngi te habai dai bat kane ka kali ka bangi ngila de ban booking ngan su pensai khnang ba phi kum ki perlok ki basngeu tanat ban thiet ya lagi dro ngi su ong kum ne na kaliang chungi kamut ngila de book lupai ka kali baro lada ngin nomon ra sini sepung lada kino ki bacop lane kano ko bacop habai dai bat ka tai ka sngi lada pisim de ka kali ru ya ka kali ngin ya le jalam be sete support showroom namar ubriu lada lupa ban option ni saka namar let's say fidon na pedang jong pi ki bukwa ka tai kali ki bangela bu hapo ka postar ka banangkong ka dai be da alto keten da ka bolero brand new lightly lane da ka brisa lightly lane da slirio inriutli lane daga bisa ka basong dor lai paulak tengka pila bancit na pedang kita ki sautli ki option ki bingai pila bancit na pedang kita ka wei bat ka baar ka dai bolero lane slirio artli lane ka alto keten top model artery lane bisa paulak ye kataro pila bancit nyai option ni pi sautli pila bancit habe dai bat ka tai ka price ru pila bancim de ka galil ne bisa kata ka sa api ndai ka balai ka dai lailak bat ka basau basan ban riu ba hadu ka baspeu ngan ai be de skuti lane de bisa ka basong dor silak marwei te habe dai bat ka tai ki chingko khwai nakaliang chungi kum kinong priya ho pilju i ni ka pos ka por habe dai bat kini ki volunteers chungi ni ju bu be sibun mentale ngi khan pan klan chu la de kalong ke sang samlas nong la ne de kalong ki vdp la de kalong ki volunteers chungi la de kalong ki bausar la de kalong ki ilet na kalang ki police department ngi pan klan ya ke ai ke le ho ni sngeu thu nakaliang chungi kum kinong priya be ngilut rei ngim bang sepat ya ke ai kabab hatam ngen le nam ta ka jong pi habai dei bat ka ni ki jingkop khwai dokha ka begin sun pelong no ha ka ar phundai turik banai ba pra ar jar ar phun riu tanga ngai lembaga ni ki jingpynshai jungi na kaliang jungi kum kinong penyai habai dei bat ka ni ka mawryngkneng lawang tanga ngai pynshai bat pis thu ya ke ai ka ba na kaliang jungi kum kinong penyai ngila de ban ra tarik no na ka ar phun riu tarik sha ka ar phundai tarik na ka dau bom la ker tanga ngai bat ngin sai kendo pat ha kai ne ga ar phundai tarik banai ba pra ar jar ar riu ngai tanga ni ki tien ka ba khindiat khublai subun khublai starngu